Andai nadu mencam senam bat hagini kisnam ki bandangwan bat mentau senam miladon karai hak samla kemudian lam mahmat bat ka isihi borokawai ba man usnam ya kan ka football nginsa ngidon ya kan ka memory kamut ngi ai nam hakiri orang ba kiba labat ru kum kirang ba snong kum shi benta ban kan mau i bat kan mau buram ya kitu kirang ba snong ki bariam ki blakhat no hashua ki badai na snong mau kisiem kum ta ka sang samla mau kisiem man usnam kam jupam ban pelong ya ka football tournament kerpang na ka benta jongki bat menta ka kantiru ka sang samla mau kisiem klasim ya kan ka senjam ban pelong ya kan ka inter block football tournament ban ainam na ka benta elite rolling swear bam kwai hadwar ublai hakaba kilalong kum kinong prat lanti na ka benta ka sang samla mau kisiem hakitu kipor ba kisnam ki ba menshua namar kum kinong yalam jong ka sang samla kimla ba chusnap kum tu khlam da songu ya ki rong ba jong isnong kibla trai shitom na ka benta ban penbha bal ban kentiu shaprang ya ka snong habaro kiliang khamtam kum ka sang ka jutiep ba kini ki rong ba jong isnong kibla khlanno kidon usnyang uban hei na ka benta kasnong bat khamtam e na ka benta ka sang samla hakaba kilalong kum kinong prat lanti na ka benta ka sang samla mau kisiem hakitu kipor ba kisnam ki ba menshua haka khan ru tarik unai lur arja arfulai ka sang kala yo ban pli ya kan ka football tournament dau kongsan ba ti tas tarwal khan i balong MDC jong ka sora constituency harangkat ka jinon lang ki bahiang ki bahasam ki khun ki siu jong elite rolling swear rangkat urang ba snong jong ka snong mau ksiem ba Michael Dunai usketri jong ka snong mau ksiem ba Hamilton khongwa rangkat ki khot isi jong ka snong kinengalam ba ki khot jong ka sang samla mau ksiem rangkat ki pai ba rui football jong ka snong mau kisiem shua bastang ka football la pelong ya ke jingalang ka belengkot bat la penya ya ke jingalang da usketri ka sang samla mau kisiem samla Ronald Khongan bat la yo ka tukan ni ke jingkren lengkot na presiden ka sang samla mau kisiem usamla Shan Kharsing rengkat ke jingkren na advisor jong ka sang iba nang san walang rengkat ke jingkren nagi bahayang asam naki khun kiksiu iba rolling swear bangkwai hadua rublei balayo ru ki jingkren na kongsan bati tos tarwal khan bala aimen sim shika de e ya ka sang samla mau sim bakanang ya shakhmat na kamta ki kamba ba khamtam e ban kentiu ya ki khun samla ha kalyang ka sport bat kumjuru ban kentiu ya ka snong ka thau habaro kiliang mencam senam gilayo ban ai ya kaneka football gilayo ban ai borom ai nam ha ima kloster kharhujon bat menta usnam ngi smokman banaka yeng kasam ki khun kiksiu bat kikor kikha kilapoi ha kapang gilayo ban ai nam ya ima rolling swear te ha kaneka por nga khotno sisundon ya kajing keren pediang sngopha na i presiden jong kasam samla kum kadak kajing ai khublei wala i maroling lese ha kaneka por ka ba mangingi kenmau ha kaneka football imgan shu la aslam henry wal mangi na pre jungi ngimbun ki bami itu henry itip ya ki jingtrai ki jungi kum ururong ba ha ki por te kajing thmu ko baning kong galong ba ban ainam ban ai ki jing khublei namar ka jingtrai sitom ko jungi ka ba lese rengkat bat kat tu kat ni ki rong ba ki lamai phang bat kum ni bangilong menta de ka jingtrai sitom ko jungi jongki bat khamtam ki jungi kum urang ba snong kajing thmu ko ba ar galong ba kapateng jungi ba lese na pen jungi we piwai ki hap ki baret yem tip ba yem yasngau hiru yang takakartang reda ka jingbu jungi kum yegini ki rong ba ki tip lem badon hade hasnong jungi kum uta rong ba uta ita imai kertang kum tamo kata ka de ka ban pensa kan mau ya kalong din ka jungi banginum ginum klet ya ki men bariam ki balale ya ki mo ki bla tresitom la kalong hakanu ko bentaru kasang sama kadon ni kajing thmuru ban kentiu lese da kan ni kajing sedang interblok hakala ka jong kasnong gajungi haini barani bare jungi ni kirman scam bang i scam ba hakanu ma kanu kasngi lese kamdei la snam kamdei la hawi arsnam anrei habang ithung yu no dieng ni prakhat uso ba nginum pat khmilenti ba mentang in thung la sai ngin khaino rei kirman scam ba kan ni kajing sedang bangi ban sara kajing sedang jungi ban ice ai ni kirman scam ba hakanu makanu kapor yang sayui bagi sami ki players ki sami kita ki mogi kena lane ki samla na kan ga madan gajungi ki basdang banjilek kai na kan ga madan gajungi ki salong sisa kita ki keluar go pranai ki bating shan haka
naga benta ka sinong ka thau kham tam e ba naga benta ka inga sem hi bor ko wai PI kan ni lat PI kan ni kabu kabangio banya don ringkat bat pi bat kham kerpang e ngasuk men mangio banya kendu ye gini ki kha ki nya kha ki jongi ki pakna ki jongi mangio banya sem banya kendu bat ki lingba jongani ka ka jingtmu ka jongpi kum ka seng samla maukis iem naga benta ban penya chaprang ha ka jinge dei bat kan ni ka football tournament lani kan ni ka jing talong ye kan ni ka football hapo kan ni ka snong ka jongpi tekendiat e ngalayo ye ka jing tep katu kat ni nei misan nei mei jongang bai pa i jongi hadian bila long ko murang ba snong jong ni ka snong mau kis iem ba le thu lingkot yanga ba hakatu ko por kan ni kamadan kampat long kum ni le si udon ta ulum u bagi khot ulum lingkot na trai bon ki tep ye kata u ulum lingkot te badai kata ka por ka bai pa i jongi la long ko murang ba snong ringkat bat ki riu rang ba I badeben majau ringkat bat ki nong yalam jong ka snong bat kum gupai nong song snong jong ka mau kis iem nasi gila yo I kata ka jingu I jangai ka jongki bala I don kam ban don do ya kamadan lani ka jakai le kai na ka benta ki khon lani ki khon ya jar ki badan ho ka snong mau kis iem banganget bagani ka dei ka I ka boble ula pen yo I ki ka jing yo I baling ba jong I pa I jong I nasi ha ka jing beteng jong ki nong yalam snong nasi jong ka seng samla nasi gila ban penlong ya kani madan kum ni kum galong ka babet ka babiang hadu menta tat hadu ba pilala ban penlong ya ke jingile ka ki ba per bat kum juru ya kani ka football ka ba pin sedang menta ka smi ya ka life warsna mensua ngaju wan bah kani badan pan ya lami ki khna manyele ka football hakiti ki por ki ba kani barang kadang smiu badang don sibun ki mau ba hakati ga santar te don mo siang te kalong ke jing sukhya hakati ko por ya ka ba ngam sim la yoi bagan long kumni kum kalong pat mentang ka pen kemen ya ka men sim jonga kum wei na kinong song snong balakha la he la san hani leng bagi life host nam e ngadon la posnong ne ka tang ala poi som khano o shari snong tadu snam ngai pu wei te haga bening kong e ngapan pau yo su yo blei bula penla ya nga ban yo e kamet ka phat ka ba koi ba khlai bandar lengkat hang ni bat pi ki prasnong ki ba e ki belong ko ki me ki pa jonga ki para ki ba yeng ki basem ki nakaliang ki kurde swer bat kumju khat hujon lem lo ki rong ba snong ki nong pnyat ya ka snong ka thau ka isi ki joki bro ko weng ai ko ble e kumju ya ki rong ba boro ki ba shakhot sobha kumju ru na ga benta jong ka sang samla ki nong kit kam kumjuru dong kasang kentai bagiwai ki sang ke bangile ngimpat don ganu ka sports ndek dang debit tang ka football pa ka cricket lat nang tangim don sports re borok ki jingile kai ki long shalong bis mo pinong kickboxing pinong karate pinong ka judo taekwondo kanu jingile kai ki don hasilong kat bahasa orang him don ye kita jingile kai habat du jingile kai jongi ka debit tang ka football bat ka cricket tela da kumkinong mi khamal singi habu ye ka jingker pa baladala le singin sa poile se ke bangin pat tiap ini don dia kajing kermen kajing angnut bahkan sampai le sekawai ke indoor stadium sini sama kisiem kabangin sayo ro ya kita kajing ilak kai kabagi samla jongi ki pun ha ki don sam ngatrai view I wat baki nong temur ki babet angin nasional jongi ki balangi mi sa selong ro kila long kila ya Vietnam nat kadam ki don sibun ki don stop hangin senong telah dawan siwe kajing ilak kai le singin nang yo isu ya ki sap ka bakas senong mo kisiem bakat hal seorang hi MDC po District Council nga suntu wahai ka dor jong ka jingdon kam jong ki dor basno ka jingdon jong ki seng samla ba ka jingdon jong ki seng lang kumi ba nga suburom ya ka seng samla ba ka mau kan kerpang yu ni urang ba ubala no senyang ya ka snong ka thau ha ka jing syakri ka jong e kum urang ba snong kum baktin ka ong ni dei ban tip ni dei ban kan mau
ya kita ki balas sensya halo jongi kalau ke kabade bakilale kenang ba kilawe kintip ya ke ba kimenar kilale hakani ke snong ke jongi kamu MDC nga don ya ke jingkit kle nakabanta jong pi ke samlaru te kumbala pensong mentan baka don ke jing temu nakaliang ke jongai ya ke ba nganirap ya ke sang samla te habaya dei bat kenika interblock tournament ke ba pi pelong ban ainam ya ini i rangba belalong rangba snong barem jong kenika snong nakaliang ke jonga ru ngakwa ya ke ban ya don ketilang banya snok ketilang bathi te habaya dei bat ka prize money bagi trophy ngan sa sponsor nakaliang ke jonga bakani kalong bat seluruh mo yagi samla ke jongi ba hisim mentah ke singila kai football tekan dia ngakwa ban keren halo ke jing keren jong advisor hawide ba ke jing don jong kita ke infrastructure ladi kimadan ki babiang ki indoor stadium ngakwa ban keren si keren ni gani bang asosiasi bang kasora area hibaro kawe kasora civil subdivision hibaro kawe kampat dan tangi kawe ngamadan football kebabiang pilak pej hakiwi wigi jaka pilek sa west kasil pilek sa boy alis kiladon kita ka artificial turf mo kamadan basiang lutu plang dan yang susi bah kani kali thain kejungi hadu metang impadi i ta kamadan Wata kamadan juga Sora Sport Association mau ke bandika organisation juga government singal abanong kepada presiden di SDO aduh mentang ini iba kamadan galong bobiang tekum nungin expect bagi madan senong gijungi galong bobiang tenre nga superman ba kajing kajing uut kajungi nam kajungi kan rung kita skor so ke sorkar ibabat ya kami tenat sports department bakin leye wat lang ala jukeran man kapor ini kapor pangalong nong mikmat ru ala jukeran ni kani tenre nga iba kam seiso hadu menta asorang idan tangoi ke indoor stadium kaba hadu menta mau kadon hapring ke condition ke bangimla banile kai ru teng tenre susi bangim don iki cakai le kai bangang kermen dek seba kan ka sorkar pementakan leye beleng bagi nomi khmat kejungi ki amali kejungi bakin personal sa jingi berkait dengan संभावना है sekretari badan buram kepresiden sa jingin mau na utaka sinong katau berakui ke ngaru tangken dia na kabatai kini ki players ki bayang ahne ya kerpat ipi lakai na duk museum today banya dom today ban ut pang lapok belakai la oro kebe kamu ka kejar ruwat jukain kebe barba ngil de miswaru perbagi lakai ni poi keleng la pesan di ke state keleng sisep larong badan ke museum la ko mukla aduh ki perlu aslong mata keleng sudong mekhlia ki Taiwan ki West Thai boy sa jwa dakan mau sa nga sini yang bawa star dalam phong uniform tu deh bawa star rendo la phong uniform la keladur kemarin belai ni lakai mudan ni lakai dehat baik jukan tengah kerpat di biru dan kita kemesim lakai dehat kita pikai pinabar kan mau kita pik bahag robu ini ngayang ini nak kalian ke sang samla mau siam ni baka sport committee ban ayah ke jengkau play ningkong ni pan pawai ke jengsungu yu play bola don ringkat bat ni ke sang samla ke jeng pan krek baru nodu hadu pengidayo pan pelong ni kan ikan blok ke bom ta usnam jat play kam de ke basuk lem da ke ti yu play kaya lam yangi ke sang samla nak kapor Bat kumat mau ki dan friendly ki teams ki bila kai hakan ki interblock football tournament memorial rolling swear arhajar arpulai. Bat layu ban pli ya kan ki tournament hapadang ki jila kai kapom umasan persya ya ka lumshan bat ki jila kai kalong ka baitnat namar baro atli ki teams ki lela kai bha. Bat haka baslang haka kelas step
ka pom umasan kelayo bantep arkul bat kalum shan mari kelayo shikul bat hak bakut jong kejila kai ka pumasan kelayo bantep saukul bat kalum shan mari kelayo shikul bat kanam job hakani ka tournament hakani ka sngi kalai sha ka pom umasan
Fight!